Way ubru shisin uyad hagawe ka klaw. Ukum yoi yagawe ka sim abapala ba. Ula iskuin bahaya ka. Mat ula kwa banbo yagata ka sim haying badbandri ka. Uyad suki nandi jong ka sim. Mat kumuri kumno liyo mat yagata ka sim. Henry ka kabag kampan pala shu ya uni ubru kalong baka ka sim kalastak barkren. Pagkata sim kalong yaw tao bro sing bahasi ba ban pelai yang pat ladapi pelai yang haga ban phaya kata nan ayapi yaki lightly ki badan kam haga jing jupi lightly ki jing sneng ki ban pen kelasisha yaga jing jupi nan ai yaga badan kong tang hadin ba phila pelai yang ka arpat nan ai hadin bangla her halor Itnat jong uding balai pat ngan ai hadin bangla her sal jerong do jong uding kumta kita obru la komo pat ula pelai yang ada kasim marsen light loy naga kti jong uding obru kasim kasdang man her sajrong pat kala omartan kane kade kajing sneng kabanang ko what nom put not lane babe lane Pensitom, ia tadi nak mentah ki jing bagla bapila le, hagis ki baladep, lene ki bapila dep kan le, warna bunut ya ki baladep haga jingin jombi. Baru tahu baru usu thapa ya kene ka jing ong jong kene kasim kalaher berkasyong haga tenat jong utau di. Berkaong kajing seneng ke baar pat kalong. Wanam nget ya ki ba pritip baki long ki bomde ki balong sepalat ke jinget jongi like no tang haba philayo ya ki jing sakhi ba shisha utau baru ulio pat bagasim kala her kam sajong bakal apoy ha clear tu jong utau de bat krastang menrekhi bat ko ngartat ya utau baru me long ubru ubabe metip ba hapok kamet jonga kidon artili ki mau kodor ki ba he bat ki ba khia ba ladap hipat bat penyap yang haga jaga pan pelat yang pinsa yo long dry halor kini ki mau kodor bat pinsa long baris ba tang haki chikelimat oh beli jonga bertau ni beli kumno ngan la ban long ubabe hatto katni ngam la shuban kelet ya kene ke jingbe jonga haparo kisni ijim jonga o sim sobhase ban ai saya ka jingsna ka bakhado yo le se kata kan penhun ya manasin jonga kasim kala jubab ngashu desipi tipan nanga so ya ka wei ka jingsna hato pikendit benriu ba phim la ban kongo tang ya kituki arteli ki bangala ai ya phi Nangkong ngaong yepi ba phim jude ban babe ya ki balaja haga jigim jongpi Henry wala kataro pidang babe ba tim milade namar ba phi la pelat yanga bat kaba arpat ngaong ba wanom nget ya ki bom la ban long lene ki bom la ban nget tat hado phiyo ya kasakhi ka shisha ba phim shem nget ya kata gajing seneng ke baar atau bila bangit ba isim barit kumunga la bandon dagi mau kodor behe ba kebakia tang banamar ba pilapan nanga ya gajing seneng ke balai dengan ayah ni terus ngap ke kata haba pimshem la bandon kam ya ke ba pilatip dan ni pilayo te kan mentoy ayu banyo ya ki ba pimpatip ruem dah kini kenten kesim kalaher no nanta kada uniu berupat yo ya ki lai teli ki budan kam haka jigim jang haka jigim jang pi wanam kulen ya kini ki lai jat haka jigim ibaro gi juba kala halaka jong ka jigim Henry wan beng lane kinno tan tanggilade pat penjitam milade bat babe yaki ki bangila le lane yimle bediang yaki kum gajing sneng haga chikin bat yai shaman long ki basta long ki bashalang
wat membishar ya ki e tang da ke e ba yo i ba shabar pandon kam ya ka jing start ka jing shang phang jompi ha shwa ban chania ya ki e ha ka jing pat ha ka ba khadu lada phim nang ban talian ba ya ki e ba phila yo ha ka jing da ka bok nang kam ba ya ki kamot phim pat biang ban gai shamat ken mau ya ka ni pakai ka jing ka ay phishibon tang lada phinang ban pandon kam ya ki e ba phila yo kan mau ya kan ni ba ka make up pat ka jing start ki long kum chu baro ar ki le bha ladang phinang man pandon kam bha ya ki ka we ka pen kan la ya ka dur jong phi ka we pat ka pen kan la ya ka jing jong phi pandon kam ya ka e ka ba phi yo